Bapinyo ia ki kubur man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Gawi ka bus sipai kala slat ya gawi ka truck ka padai jong company Star Cement hasurok ba National Highway hakui nan Riboy district. Kanai kala jia manen ka singu belai kata khandai tri uyayong ar hajar ar pulai. Katkum ka jinge thu ki pai ba ki badon lang ha kanai ka jaka ki basaki ya kanai ka jingjia ba katai ka bus sipai kala slat beg ya katai ka truck. Hadin kanai kala mi ka jingen ya ka bajur hapring driver katai ka bus bat ki sipai. Kam hadin lawan poi ki pulit ka nongpo police station la poi sa ka jinga sutho jimut hapring jongki bat la plai no yaki ha kanai ka jingjia kam syam don kano ka jingjia ba susi ne mansau.